Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Mynta ka sngi ka 24 tarik Nailar 2022, ka UDP jong ka Ranikor constituency ka la nang ïoh shuh shuh ban pynhiar ïa ki shna treikam jong ka party, ha kaba mynta ka sngi ka la ïoh ban pynskhem thymmai biang sa ïa ka youth wing bad ka women wing jong ka polling station jong ka shnong Phojaud Rangthong, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi ki don ruh ki member kiba wan ban pynïasoh thymmai kiba dei na ka seng Congress bad na kiwei de ki party. La ong ba lyngba ka jingwan ban pynïasoh thymmai jong kiwei pat ki party, ka party UDP jong ka polling station Phojaud Rangthong ka la nang khlaiñ shuh shuh. La ïoh ban pynskhem ïa ka women wing bad youth wing da u president jong ka seng UDP Ranikor constituency, u Bah G G Bung Snaitang, ha ka jingsakhi lang jong u MLA MDC jong ka Ranikor constituency, u Bah Pius Marwein, ki nongkitkam jong ka party bad kiwei kiwei de ki riew rangbah. Ha khmat jong ka party ngi dei ban sngewthuh ïa ka discipline. Bad ka discipline ka long ba lada wan kino kino ki political party lane ki candidate hapoh shnong poh thaw, lada wan canvass hangne skul te, ka long ka khot sngewbha ïa baroh, kane ban sngap, ban peit mo. Uei da u kyrtong, uei da ka party. Hynrei kum ki nongkitkam kiba khmat jong ka party, kam long ka discipline. Lada ka don kano kano ka meeting party ha ïing, ka sub sub committee jong no ka ha ïing ha sem, ba kynnoh ki nongkitkam jong ka party, da leit hangta kata ka ïa pakla. Ngan ym ong ïa ki sam. Ki nongkitkam hi kim dei ban ong, lada wan sa wei lashai wan plong meeting, um dei hangne skul. Ha skul wan canvass te ka long ïa baroh. Ba long plong meeting hangno ha ïing ha sem, kaba long ka meeting kyrpang jong ki, kata kam ju long ka discipline. Nga ïa shimet nga ju pynkynmaw bad nga ju kren barabor bad phim ju lap ruh ïa nga ban ïa nga, nga seh na di simi shuwa ban ong ba ngan leit jam hangno ka ïing jong u MLA. Wat ba man studi kaba an ki khun ki pass na nga, ngam pat ju mun ha ïing jong u. Ma nga shifting is all 10% UDP. Wat leit jam bad MDC. Nga bat ïa kata nga sngewbha. Kam long ïa nga, to ïa ka duh ïa hat ïa sha kam lei. Long paralok ma, ïa long paralok. Ïa sha bad NPP kam lei, bad Congress kam lei, hynrei ban ong hi ba ngin leit sha ïing sha sem, ka sei ba ngin leit ka long ka sub sub committee, ki nongïalam kiba khmat kam ju long ka rukom. Ngan kren tang ïa kawei ka mat hi balei ba ngi rung ha UDP. Ngan ym kren ei ei. Te ka jingrung jong ngi ha UDP kum ka ïing ka sem kam shym dei eh ba don ba ïawer ne don ba khroh ban ong ngin ïa join UDP. Hynrei ka daw hi ka pynlong ïa ngi ka dei ba ka jingïakynduh khah khah bad u MLA jong ngi. Man ka por ngi shu ïakynduh te ngi ïa kylla paralok, ngi kylla sngewtynnat. Ynda la sngewtynnat pat de kwah hi ban ïatreilang namar ba ngi sngewthuh u briew u dei ba biang. Hynrei ym don ki namar ba ngi, namar ba nga da ha ka jingshisha ïa i sir MLA nga dang ithuh ym pat slem. Hangto hi ka election ba ïaleh nyngkong ngam pat ithuh. Ynda nga ïakynduh ha counting, ha counter, counting ong o dei ne Bah Pius. Hynrei ngam pat ju ithuh mano mano. Hynrei ynda nga la ïakynduh pat dei i briew ba sngewtynnat. Te namar ba sngewtynnat ïa u briew, ngam ju peit party, nga peit ïa u briew. Ka party kam myntoi lada ngam itynnad ïa u briew. Te kum ka ïing ka sem jong ngi ruh ka long kumta hi baroh. Kam dei ba ngi kwah ban rung UDP na kano kano, hynrei tang na ka daw ba i MLA i long iba kloi, lada ngi khot kano kano ka por ruh i kloi ban ïarap lane da phah wan ha skul ruh i wan, wat la i tip shai ba ka ïing ka sem jong ngi ngim ju kyrshan ïa i. Ngi te ngi dei Congress la katno phew snem ngim tip juh. Naduh ma nga kynmaw ma nga te ngi ïa don bad Congress, bad nga la long nongkitkam ruh ha ka district kum youth president. Hynrei ynda la resign noh i Bah Isar Danggo, i la resign noh, i phet noh sha NPP. Naduh kato hi nga khlem kitkam shuh ha ka party. Tang kita, khublei shibun. Ngim don ka jingartatien ba ngin poi biang sha ka thong. Hynrei nga ju ong ïa kane ka ktien, ngim dei ban kheiñ sting, ngim dei ban kheiñ sting, ngim dei ban kren lehse ngi sngewsarong noh. Mo, lyngba ka ktien kaba ma ngi kum ki nongïalam ngi kren sarong noh, ngi kren kop noh. Ba ngi ka jingpyrkhat ka jong ngi Lehse tang na ka bynta ka jong iwei ne ar, tang na ka bynta ka jong katto katne ngut. Hynrei kumba phi la ïohi ha kine ki saw snem duna ïa ka jingleh ki jong ngi, haba ngi sam ïa ki skim, haba ngi leh ïa kano kano, ym ba ngi leh shiliang, ym da ngi ñiew shiliang, ngi ju kyrpad hi ba wat ïa kito ki bym kyrshan ïa ngi, ki bym thep ïa ngi ruh, ki dei ki longïing kiba duk kiba suk, ngi hap ban pyrkhat na ka bynta ka jong ki. Kata ka dei ka jingpyrkhat ki jong ngi. Leh politics, kaei ka lad kaba na ka liang ka jong ngi ngi don, ngi hap ban peit, ngi hap ban ïarap. Shu ong noh ba ka por kaba lyngkot na ka liang ka jong nga ruh, bad nga tharai na pdeng ka jong ngi ruh ïa ka jingkyrpad pynpaw ka jong phi, kumba nga la kren ha kato ka sngi, ba ym dei ba ngi kyrngah, ngi la pyrkhat bad ngi la buh. Hynrei nga tharai kan ym shim por shuh ïa kaei kaba ngi la kular na ka bynta ka jong phi. Lyngba ka jingïatreilang, lyngba ka jingtrei shitom lang ka jong ki, ka jinglah ka jong ki, ym da tang da nga shi marwei, ym tang nga bad i president, hynrei ryngkat lang bad baroh ki nongïalam jong ka party, kaba ngi lah ban leh ïa kane ka jingtreikam ka jong ngi. Bad nga kyrpad ruh ïa kiwei kiwei kiba dang don sha kiwei ki party, lyngba ka jong phi, lehse ngam lah ban ïoh kren lane ban ïoh rung ha man la ki thliew ïing. Hynrei ryngkat lang, ryngkat ka jingpynsngew ka jong phi, ngi ïa khot, ngi ïa wer na ka bynta ka jong ki. To ngin ïatreilang na ka bynta ka kam kaba bha. Namar nga ju ong ba ka kam politics kam dei ka kam kaba sniew, bad kam dei ka kam kaba bakla, kam dei ka kam kaba ngi hikai ïa ka jingïalam lynti shaba bakla. Bun kiba kynnoh mo, ka politics kaba dei ka kam kaba jakhlia, ka politics kaba dei ka kam ba kumne kumtai. Hynrei nga ju ong ba lada ma ngi ki nongïalam, ma phi ki nongïalam, lada ngi lah ban hikai bha ïa ki paidbah, lada ngi pyni ïa ka kam ïa kaba bha, nga tharai kam dei kaba sniew. Lada ngi pyni noh ka kam kaba sniew, ka la long noh kum ka jingkynnoh ba ka politics ka dei kaba sniew. Namar ha ka jingïohi ka jong nga, ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha kine ki saw snem duna, ba ngi leh ïa kano kano ka kam, ym ba ngi pyrkhat ïa kata ka jingmyntoi tang ïa da ki katto katne ngut. Hynrei ngi pyrkhat ïa ka jingmyntoi na ka bynta ba duk ba suk, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki bun balang, ïa ki nongshong shnong hapoh ki shnong ki thaw. Ngi hap peit ïa ka development, ïa ki jingeh kaba ngi mad hapoh ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te lada ngi lah ban leh, lada ngi lah ban ïatreilang ïa kine ki kam, ïa ki jingdonkam, nga tharai kaei kaei ka bynta ka dei ka jingmyntoi na ka bynta kiba bun balang. Ym tang na bynta jong no re jong no, ym na ka bynta jong katto katne ngut. Namar ki bun ki bynta, ki bun ki bynta ki sngewthuh bakla. Mo, ki sngewthuh. School, ka program na ka bynta ki award jong ki seng bhalang, kumjuh ruh ka program na ka bynta ma phi kum ki trai skul ban pynkup burom ïa ki khynnah skul kiba wan shakhmat ha ki kyrdan pule. Bad na ka liang ka jong phi ruh, naduh kine ki snem kiba la dep, ngi la ïoh ban ïakynduh, ban ïaphylliew jingmut ryngkat lang bad phi, bad halor ka jingpynpaw ïa ka jingdonkam jong ka skul. Kumba la ong da i President mynta, namar ba ngim da ong eh ba tang bym dei ki nongkyrshan ki jong ngi, ngim lah ban leit rung hapoh ka skul ki jong phi. Tang ba phim dei kita ki nongkyrshan ki jong ngi, ngim lah ban leh ei ei na ka bynta ka skul ki jong phi. Ngi la ïa pyrkhat arngut, khamtam na ka bynta ka skul jong phi bad ka skul hapoh hangtei ha border, ka skul Naliakata. Ki kam kaba ngi na ka liang ka jong ngi ruh ngi don shisha kata ka mynsiem. Namar lyngba ka jingshakri, ka jingdon jong ka skul ka jong phi, ka jingdon jong ka center lyngba ka skul ka jong phi, ka jingïarap kaba khraw na ka bynta ka constituency hi baroh kawei, khamtam ïa kiba duk kiba suk, ki bym lah ban leit skul sha jngai mo, sha Mawkyrwat lane sha Shillong. Lyngba ka jingdon center hangne, ka jingïarap kaba khraw na ka bynta ka jong ki. Te ngi ju ïa ka sngi, ka dei ka sngi kaba ngi pdiang burom na ka bynta ka jong phi lyngba ka jingpynbeit lang bad ka unit hapoh ka Phurjut Nongthong. Kumba ïa ong President mynne, kaba dei ka sngi kaba ngi mo, ngin ai ïa ka jingkren ka canvass election. Namar ba kam pat dei ka por. Hynrei haba ngi ïa don lang hangne, ngi hap ban ïakren shi kyntien ar kyntien haba ïadei bad kane ka kam, haba ïadei bad ka jingïaid lynti jong ka party. Te kumba ngi la pdiang naduh mynne na ka bynta ka jong phi, bad kumba phi la ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, bad kumba phi la ïohi ïa ka jingïaid lynti jong ka party ha kane ka saw snem duna. Bad ngi khmih lynti ba ha kane ka election kaban sa wan, kumba phi la ïohi ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat taïew, ba ha man la ki jaka na ka liang ka jong ngi, ngi ïoh ban pdiang ïa ki nongkyrshan na kiwei kiwei ki party. Ha man la ka shnong, ha man la ka unit, ngi ïoh ban pdiang ïa ki nongkyrshan na kiwei ki party kiban wan ai ïa ka jingkyrshan sha ka party ka jong ngi. Te haba ngi ïoh ban ïakynduh bad ki, haba ngi ïoh ban ïakren bad ki, ngi ju kylli, kaei ka jingpyrkhat ka jong phi ban phai khmat, ban ïadon ryngkat lang bad ngi. Namar ngim ong ba wan sha ka party, lehse ngin ai kano re kano. Hynrei kiba bun hi, ha ka por ba ngi pdiang, ki ong ba ngi kwah ban ïatreilang bad phi, ngi kwah ban ïatreilang bad ka party ka jong phi. Lyngba ki dak ki shin kiba ngi la ïohi ïa ka kam hapoh ka constituency kaba na ka liang ka party ka jong phi, phi la leh ha kine ki snem. Kata ka jingsngew na kine ki rangbah, ki longkmie, ki samla kiba ïadon lang ryngkat kiba wan rung sha ki party ki jong ngi mynta.